Hanin ka janmit jong ka khat khandai tarik kibriu ya kiba omla ban ithu kiba king suloi kila hiatma ya kisipai Assam Rifle hakapor kumba san pheu janmit ha usurokba National Highway 2 ha Bishnupur district ka Jala Manipur ha katai ka jingsha hiatma ka kali bakit ya kisipai ka Assam Rifle kilayap arngut bat sangut kila mansau ha katai ka jingsha hiatma uwei na kibayap latip kerteng kum UNB sob GD Syam Kurung u Kurim ka Puja Kurung kibasyong basa ha Happy Wali alu kodam Shillong u Kurung udai u balakha ha khat santrik u banai basipeu khat khandai spa nru phung riu bat ularung syaka kam sipai jong ka Assam Rifle ha ka sitarik u banai bangyu khat khandai spa pra phung riu sa uweipat ubayap ha katai ka jiksha hiatma udai ya ubalatip kerteng kum URNF GD Ranjit Singh Kashyap u Kurim ka Sawitri Kashyap na Balenga o Kayuda Dube Umergon Basar District ka Jala Chhattisgarh